Hak jingile ban kentiu ki samla ki bodan ye kasap. Hak jingile kai mixed martial arts ka team revolution MMA and fitness. Hak sautrek no pra jarsan kala play paj ba e ka martial arts training center ka bodan halaj kor nong daneng. Yaganik center la play paj ba du ba ardan mila busayamai MLA ka Nongkrem constituency. Yagabau la penyo leng baga scheme SRWP arjar arsan hak jinglot ka bolong shpaulak tengka. Hagani kasngi nalar MLA lawan bani shimenta lang du MDC ka Nongkrem uba kitbor lang CM urang ba shnong kalaj kor nong daneng uba mangara khar kongor uba isaya khar mau plang President ka Wrestling Association of Meghalaya uba samling do try ka training center nalar kiwe pan. Haba ajing kran nagani kasngi uba ardan ulang ba kachingi tali galang ka badangkam namar klem kachingi tali buon ki kam kin pulam no bat kumtaw la kentui ki ba penya ye ka training center bakindan kachingi tali khna ba kan long kaching mentoy na bunda ki nong snong Shikantian Argentine nga ketbok ketroyang bakalong kaching angnut kachunga ba play unang don ringkat bat phi kom ka team ka ba kongsan kalong bangidon kam bandon kaching tali kajing suhu jingbon namar ngalap ha kajing linti kajing ha ki bobon li gisnam abang chakri ya ka jai material ngai ba teng ka jumi kajing tang hadin katu ane por ha ka ba desi kajing tumu ka bangidon ban penya saprang ka polom no dengan ngai ba gamen si mitrelang kandon gamen si mi buram markliang kandon breng jumpi UAP wing kanang ba oneng ladat ban play ya kani ka training center lani ka jaga hikai kani kanum kunno tang man takasi kanang he kanang kiu saprang kanang long ka jingker khu yagi babon ki khon ki jongi nadu ki hep ki bret ki khon sama pat ka por li menta kadi bangi don kam ban kring ya ga jimot ka jibkhat nadu ki hep ki bret ki jongi kumba ka don ka jingong ha kte nong wei catch them yong mo idon kam ya kata te ngi don kam na mar kata kadau bangin ya treshtam bangi community banagaling ka jungiru hangi ngadon mga MLA don local MDC ngene ay ka ketiga man ka ketiga yang habangi I ba phi trei ya ka bha ka me jongki khon ki ki jungi to bleun kor khu ya gani ka si baro isi si ka bangi ni open pendep ya gani ka program bat ba phi ru phi open pendep ya ki kam ki jongpi Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya